parlok ha ka ban kong ngi pan pau ke jisongu ayau bele trai kan rat ha ka ba sai sen pat tu la pen chembing ye phi pat kom juru yang gi pat bai we te pilai I dalam ki chong gi khmat kata ki jing shem janjar ne kata ki jing shem pap la ne kata ki jing shem lanot jong ki para kasi ki jong ha ki ne ki si kalong shawa palat bat nyempoi perkhat hiru abakum ka jai berriu ki haban mat ya kum gi ne ki paro kum ta la I pat bah ki ne ka por la ne ki ne klimat ka bom taru ka ne ki jing shem ki jong I ka ne ka we ne ki jing shem ka bala pen kthang ka bala pen pa cha ka ben sim ki jong I pat ngej baมาพี่กี่บันนี้ยังกันในวิดีโอพิสตุคำฮะพิสตุคำชายมาพี่บัดกี่กระปาดไอพี่เวไปเวอันนั้นเป็นอะไรบันไปยังกันในวิดีโอสับโบจิงดวยลำอันนั้นมากันในกันจิงจ้ากันในกันจิงจ้าตัว